Kublish buni pibaro sinpan. Lightcam Indian Army Technical Graduate Course. Kemudian TGC kenika kam nam tajung ki Technical Graduate Course. Kan mau kidon kita bakali ka day ka ai handai ka day ka day jong ka ai ka day jong ka Technical Graduate Course. Teka application kelas sedang nadu jong ka kharlai trik jong ubnai me ada pun riu bat kelas dit pun apply ka day hapo jong ka kharwi trik jong ubnai jun ajar pun riu. Berkelas dit pat fee payment kan long beja ka kharwi trik jong ubnai jun ajar pun riu. Yak exam admit card kirol kin seperti TPP hadin. Nam tajung application fee pemen kamban seu kamud free of cost ketui bakwa pan apply. Bat ka age limit part kan kenya do jong ka sitrik jong ubnai January arjar arpunyo. Minimum age kan debe arpos nem, maximum age kan debe du arpunyos nem. Age relaxation part kat kum jong kitu ki Indian Army TGC 144 requirement rule. Kaya eligibility ki candidate ki baradep ban pendep ya ka final year jong ka engineering degree hapo jong ka AICTE approved college and institute kalong eligible ba. Namta ki final year engineering student ru kila ban apply ya kane batha ka day bapin apply kane suba banda puli bhashwa ya ka application notification na po jong official website sa puli bhashwa bapin apply. Total vacancy kan long bay tadu lai potli ai bat ka recruitment bat kan long bay tam ta jong ki badai bashim stream jong ka engineering under technical graduate course. Taha ka bay day bat ba apply kane kemud ba lada bun ki ba apply na po miklia na po North East kemud ba kan don bay ka sentar hapo Shillong bapin to exam lada ki duna kemud ka kham duna ka sentar kim don re po North East bapin to exam kemud kan day bay sejangai. Kini pan kan EP nam tajong ki vacancy detail. Nam tajong ka civil kan lai jadun ruteli ki pos, nam tak electrical kan day arteli ki pos, computer science ruteli, mechanical kemudian ruteli, electronic ruteli, Miss Engineering Stream, Arteli, total baru kalong hadu lai poteli. Komno bapin apply am tajong kenika Indian Army TGC 144 recruitment ada punreu kemud ba. Haka baning ko nge pihaban visit di ka official website joinindianarmy.dik.in ngan sabu po ka description box sa check ba. Nata so open ya ka recruitment section dan klik ya ka TGC 144 recruitment link. Nata sa register part ila de bapin enter hapo jengki requirement detail part sa pandabha. Nata sa fill online application carefully sa fill pat ya ka application form online dapat tabha obluru baru ki dokumen jangan kam hak by day bat ki dur passport bat ki sign ki jong phiru kumju bate din nata sa review pat di ki application form haswa bapin submit ya ka form ka jong phi habru ban submit di ka application form ka jong phi online haswa jong ka kharwai tri jong banai jon arjar arpun reu yang bar hadin bapin ade ban submit nata sa print out pat ya ka to ka reference ke jong phi hadian ba phila deb ban submit. Hak bay de bekani kemud ka application form online kemud ba kin sya bat kin sim tang ya gitu ki ba bom pat syong lok dan itu ki on merit male engineering graduate for 144 technical graduate course TGC 144. Mat kum juru ko manglaong mane ba ka estimate kan debi arpo hadu arpunyos nem nadu jong usitri jong udai banai January arjar arpunyo pide ban dan hapo arpunyos nem haswa jong ni usitri January arjar arpunyo. Kum juru ki candidate kemud kimde ban kha haswa jong ka sitrik jong banai January arajar bat om day ban hadin jong ka sitrik jong banai January arajar nyo. Kini pat ngam EP nam ta jong ka physical standard part kan day ben kebaningkong kemud ba activity baningkong kadai 2.4 km run within 10 minute kemud pihaban mare r.1 km haptang hapo jong ka 10 minute lai posken pihaban pendam nangta ka ba r part kan day push up sau posin nangta pull up drusin sit up lai posin nangta squat part 2 set of 30 repetition long sit part 2 set of 10 repetition swimming part should no fundamental of swimming kemud pihaban nangru ban jingi badha ka bay de ban pensya pat ya ka date of birth ke jongpi ya ka record kin page bet nya po jong ka matriculation certificate and secondary school examination certificate or equivalent examination certificate on the state of submission of application will be only be accepted kemud kiwe pat ki jing pensya kin accept kemud kin accept betang na po jong kiniki kumbala ai hang ne
mau kitu kiba ko apan apply sampai jemput ke description box ke jonga bapin apply berkum juru kitu kiba kwa ban puli kambha sura diru ya ka notification kemut sampai jemput jong ke description box ngadebu yaki advertisement notice titang kidi ki tip nganawan rai pi menta ku beli sibun. Yeah.